Kepada yang supaya pi syakani ka Amen Faithful and True Channel. But hai kani ka sengi ka Bible Study Series ka number ka pa R4R. Ngi ladap ya kalanong ka balai jong ka Pentateuch. Menta kalanong ka basau jong ka Pentateuch. But naka kitab Genesis but kalanong ka balai. Di priang supaya pi syakani ka jing crack Bible and yung ka Bible study. But hakan ka lanong ka basaw yung kani ka Pentateuch. Kaya ba ngi ya crack but ya pet but ya duriap hang ni kadai syapang ka jing tenju ya kamon ka balai loit ka jong ubriu. But ka ka pami na ka jing hap no jong ubriu na ka jing ai. Kata ke bangi pet ha kaneka lanong ka basaw jong kaneka Pentateuch. Itu utrai onirap ingi. Ikat kerpat ya omen sim bakui pa un pensyai ya ke jing mut ke jing perkat ke jongi bangin dubla ban sngutu ban ya obat ya hakane ke jing krek ya ke Bible. But bangin dub ya kane kijing ya tu kepadon haka Bible ya kibala persat omen sim ya kiba kilong bermentoy nakapenta kajing im kajongi kau buram hau kupa bat hau kun ber hamen sim bakui kumba kalong haba menikong kumju menta barabor jenam la jenam amen kristeng kupa bat kun omen sim bakui amen dia kene kelenong kebalai Sean Poi shane ngikut ya kane ka wei ka jing tho ya ka bala tho ha kalong ka baar ha bakut jong kalong ka baar ha kalong ka baar ka tho kumni ka khat ka baar pusan utau breu pada ka tengah kilalong ki baleng khuj baro arngut Henry Kim Shem le Rain Satya di baro arngut kilalong leng khuj kane ka jing tho ka ong tiken mau ba kilong ke baleng khuj Henry Kim Shem le Rain Satya yi hang ni kadba ka pop bat ke jing bom ko ngo kampat wan hakmat jong kibriu kini kibriu kidang kup dakaburom kaba day na ublay kaba wan na jerong kabala penlong yaki bakin om don jing le rain habang idon hakaburom ke jong ublay hakahok ke jong ublay ngim don jing le rain hang ni kilong ke balong khuj hakamet tambah kim don jing le rain namar balay kilakup dakaburom ke jong ublay Henry pat hadin jong ke jing pen kenyo ya ka ain kila rung sya ka jing sngaw le rain nang ta omritang ka jing le rain kila sngaw thu ba kilong ki baleng khoi kane lasim naka we ka jing batai ya ki jing pule da u we u bishop u bakerteng u John Chrysostom hagba u la batai halor ka kitab Genesis long ka ba khatsan khat sao ha ka kitab Hosea kalong ka ban riu khat nyau kitang surung hakari balakular kilapen ken ya ka jutang bangalayate patki dihang ni apareng kiong but they like Adam transgress the covenant there they betrayed me Henry kini kipai kitang surung hakari balakular kilapen ken ya ka jutang kini kilapen ken ya ka jutang nang ta ha kajing kut jong kajing tau kajing blay ya ki ai baro kane kajing kut kalong kajing ngu blay kajing dia jong kajing ngu blay pareng kiong ka liturgical event but hang ni
Ublay ulalam khamat ya ka jingken tiu kurim jong u Adam bat ka kurim ka jong u ha kane ka keper bakentang jong ke Eden ha kasngi ke banyau ang bang sasisin ublay ulalong ukli nong penyait ya kane ka liturgical event ha keper Eden pakata ka jingjia ha kata keper Eden kadai ka jingken tiu kurim jong u Adam bat ka kurim ke jong u hang tak per Eden hakas ngi ke banyau pat kani ka jingjia ngisngap hai kani pat kani ka jingjia ha kani ka per Eden kralong ka jing seng ka jing bu ya ka jingken tiu kurim ka balong tang hapdeng uwei ushenrang pat kawei ka kentei pat kani kadai ka jing seng ka jing bu ka balong ta ublei ba kane ka jingken tiu kurim kadi banlong tang hapdeng uwei ushenrang bat uwei kentei hakane ka por padang sedang kemut ublei ulamang batang uwei ushenrang batang kawei ka kentei bat hapdeng jongki kan don ka jingken tiu kurim kata kadai ka ba lamang instituted divinely ordained institution divinely ordained institution kani hapareng kiong this event on the seventh day established the monogamous marriage between male and female baru Jisu open scambiang ya kani let pikin mau ya gospel open scambiang ya kani ba ka jingken tiu kurim hapdeng ubreu bat kabreu kumba ublei u labu habadang sedang detang hapdeng jongki argut bat ulah penlong ya kane kemu Jisu ulah penlong ya kane ke jinga dei hapdeng ke jinga long kawei hapdeng ubreu bat kabreu bala mang da ublei bala bu da ublei ban long tangkum ta hapdeng uwei ubreu bat kawei kabreu baru ulah kentiu ya kane syaka kerdan jong ke sakramen Jisu ulah kentiu ya kane syaka kerdan jong ke sakramen but dakaba ushim ya kene kaba atho kitab Genesis lenong kaba ningkong dekat arpunyau bat ar pusau kaba tho kumne ma arpunyau yu arpunyau kum tau blei ula thau yu bre hakadur jong uhi hakadur ublei ken ula thau yu ula thau ya ki sinrang berkentei Jisu oi kata tang ta ar pusau namar katau breu un ino yalau kpa badila ka kemi bat unsno barlaka tengah kumta kinlong kawei kadok kumta kinlong kawei kadok but yakane u Jisu ulawan ra namarba kiladon katokane ki Farisi jong ki Ju ki balakeli yau Jisu halor ka jinglong kentang jong ka jingken tiu kurim jinglong kentang jong ka jingken tiu kurim kani ngisem ha gospel kat ku Matius nong kabakat kendai pule ngang pule lai terter kato kani ngut ki Farisi kilawan syau bat kila tenju yau da kabakeli kabit ne em ya ubreu ban pelaj ya la katengah na kano kadau Ujisu la jubab pim pat syampule ya kani ke jentho ha kapas sedang unong tau ula tau ya ki senrang bat kentei bat ularai nakane kadau usenrang un ino yalau kpa bat ilaka kemi bat un ya solang balaka tengah bat ki arngut kin kelalong kawei kumta kimlong syu arngut henrei kawei namar katau breu umdei ban pen ya klat ya kaba ublei ula pen ya solang tikane kaba Ujisu ubatai syapang kajing kentiu kurim ya kaba haba sedang ka lalong kumta dipila ban Pedro ya kaba Srim ya kene kajing hikai ka jong Jisu la gospel kat ku Markus long ka ar kot khat ar
Tangta haka siti benikong Paulus apostol sya u Timotheus ngin pule kene kawai kolong ko belai dekat kat ar. Kidikon kidi bendon tang kawai ka kurim berkidai banang penyaj bah ialah kikun bat kayeng kasem. Di kawai sri mang tu. Don tang ani ong kumno tang kawai ka kurim. Don tang kawai ka kurim. Di kene kidi kaba wan nak ekabo Jisu lahikai. Ekabo Jisu lahikai. Ingin simru naka Catechism of the Catholic Church naka paragraph kaba kadrus pa lai. The intimate community of life and love which constitutes the married state has been established by the Creator and endowed by Him with its own proper laws. God Himself is the author of marriage. God Himself is the author of marriage. Pada kini lasim naka wika dulir jong kepalang keba kerteng ke Gaudium et Spes ke paragraf kebenikong. The intimate community of life and love which constitutes the married state has been established by the Creator and endowed by Him with His own proper laws. Berkene kajing adai kebaya jan jong kajing im berkajing ij keba penlong ya kajing kentiu kurim kajing im kentiu kurim married state kajing im kentiu kurim ne kajing im shi kurim yakane labu laseng lasat da unong thau but la bencet halor jengki rekat bat ki an kebaya dai bat kane te ublehi dalade udai unong seng unong bu yakajing kentiu kurim ong kane gadulir Gaudium et Spes paragraf keba sapupra dekat keba nikong. The vocation to marriage is written in the very nature of man and woman as they came from the hand of the Creator. Merkajing kot syakajing kentiu kurim syakajong khashong man kadai yakaba la tho ha ka long briu kamon man briu hi jong ubriu bat ka briu katba kidang mi nakakti jong unong thau hi. Marriage is not a purely human institution. Ka jing kentiu kurim kam dei tang ka jing penlong da ubriu. It's not a human institution. Wala da bun ki jing per kiba layat lang ba nakaway ka spasnem syakaway pat ka snem ki jing per ki lang yat pat ka kom haka imlang ka salang ru ka nang per. Leni ka jing sngaw hakabaya day but jing im men sim ru ka nang per nakaway ka por syakaway pat ka por. Tong ba kini ki jing ya per kim day ban pen klet yangi ya ki balong lenter the common and permanent characteristics maka jing long bat ka jing ne hakane ka jing ya day kum shikurim. Although the dignity of this institution is not transparent everywhere with the same clarity, some sense of the greatness of the matrimonial union exists in all cultures. Te warada kini kijing nyokor lan kini kijing don jong kini ka kerdan ka babiang jong kijing ketikurim haman lagi cekap lan hai cekap ba per kini kamlong kaju Henry ka don lakum no kene ki ongka the greatness of the matrimonial union. Per kene ki jing krau jong kene ki jing ya day kum shikurim. Haman la ki culture, haman la ki riti ki dustur kadon. The well-being of the individual person and of both human and Christian society is closely bound up with the healthy state of the conjugal and family life. Kini kalain kolong kapakongsan bah bangin bu jingmut jing kenmau. Berkeneru lasim naka Gaudium et Spes. Kini naka neru kade naka dekat keba ka paragraf keba sab hunyau hi jong kini Gaudium et Spes. The well-being of the individual kajing man bah man miat
jong ubriu hi shimet, but jong ka jinglong jong ki jong ka judgment riu hi borok away, but jong ka imlang ka salang, kane ka don ka jing ya day ka pa ya jane with the healthy state of the conjugal and family life. But ka jinglong ka pa bit ka pa biang ka jinglong renti jong ka jing im long ying long sem. But ka jing ya day ka ba ya ya telilang ka ba ya mir jingmut lang ka ba ya renti lang hapdeng jong ki arngut ki shikurim. Tilara kine pat ka ying ka sem kolong ka ba bit ka ba biang ka berhenti ka ba suk ka ba sign ka ba dap de ki jing it pat kane kan sa poiru kata ka jinglong syaka imlang ka salang pat ka penlong pat ka kata ya ka imlang ka salang. Tilara ka long mar kongpong ru ka kata hiya ka imlang ka salang. Ong kene ke dulir kau diam express paragraf ke ba sau punyau. Kene ke kanru spa sau ong kumne God who created man out of love also calls him to love. Tu blay ubra thau yo breu na ka jing it ke jong u khodru yo breu ban it calls him to love. And this is the fundamental and innate vocation of every human being. But kene kene ke jing khot kapatan rai na kapanta iwe ibreu. For man is created in the image and likeness of God, who is himself love. No marba yu breu la thau ha kadur but kajinga srim ya ublay uba hi ulong kajing it. Jika bang siam hangno ha Genesis meneng la pule long bet count kot ar punyau. Na tangi iru ha ka siti kabani kong jong yu anis long ka sound kot pra bat kan riu. Since God created him man and woman, mut ya ubreu la thau shinrang bat kente man and woman ubreu bat kabreu. Their mutual love becomes an image of the absolute and unfailing love with which God loves man. De namar ba ublei ula thau ya ubreu shinrang bat kente. Di kajingya it ke pamar keliang kajungki kakalalong kadur jong kajing it kapam judu kajung ublei ya kata kaba it ya ubreu. It is good, very good in the Creator's eyes. Kolong kababha shibun hakmat jong unong tao. And this love which God blesses is intended to be fruitful. But yakane kajing it yakaba ublei ulamang ulatmu bakan long kaba seso. And to be realized in the common work of watching over creation. But yakane laban pendep, laban penurlong, dakane kajing ya pet lang, pan sensar lang, pan long kenrat, halor kijing tau. Mut mano, ubreu bat kabreu, kin ya pet lang. And God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it. Kene Genesis iwe arpra ima ublei ula kurkuya ki bat ula ong ki tonang kha tonang roy but pendap ya ka pertei bat tolong kenrat ya ka lene to pendem ya ka tangta ha ka khandrus pasan kong. Holy Scripture affirms that man and woman were created for one another. Wang ka jing tok bu kong yengi ba ya ubreu bat ka breu la thau na ka tamar keliang. It is not good that the man should be alone. Genesis arkat pra. Kam long ka babha ba ubreu un long marway. The woman, flesh of his flesh, his equal, his nearest in all things, is given to him by God as a helpmate. She thus represents God, from whom comes our help.
sutenat ha ka ni jing tho aga pareng ya kani ka briu le ni ka kentei ka berong ka do na ka do jong u ka bolong ka ba maria rengkat jong u nang ta ka ba jan bat u haki e baro his nearest in all things is given to him by God as a helpmate la ai ha u do blei kum ka nong yarap te kum ta ka kalalong ka nong mi khmat ka jong blei na ba wan ka jing yarap hang no sem kata from whom comes our help hakanika Genesis R khatra ar pusan nangta therefore a man leaves his father and his mother and cleaves to his wife and they become one flesh Genesis R pusau ngila pule mene Dia nama kata ubreu usinrang un ino ele kpa pada ele kami pad unia sno pada katengah pad kin klalong kawai kata The Lord himself shows that this signifies an unbreakable union of their two lives by recalling what the plan of the Creator had been in the beginning. Makanya kijing batai kijung Jisu, kijing pensai jung Jisu, ba ha kapastang, upurkan mau Jisu, ba kane kapan ya kajing bomla ban ya khat shu batki na kata kadau ha Matthews kat khandai de khot ban ri wong ya ka ka ba u blei ulapen ya so lang ubriu umdei ban pen ya khlat what God has united human beings must not divide de kene ke prolong napastang so they are no longer two but one flesh. They are no longer two, but one flesh. Kini keba ujisu ubatai ya ke kini keba don ha kitab Genesis. But kini kejing penbuna keba ong na kini kedau po ubreu ni ino ya okupah pada laka kami but un klalong kawai kadok kesenam bat laka tengah but kini klalong tang kawai kumta. Ikaba Isiam hakal Genesis ar pusau kane kadai kar kom penenkam ya kektien jong kajutang maklei kajutang but kadai kar kom hakata katur ban ino ya ki Catechism of the Catholic Church by she's kan drus pa iway ong kumne the matrimonial covenant by which a man and a woman establish between themselves a partnership of the whole of life is by its nature ordered toward the good of the spouses and procreation and education of offspring. Begini, kene kajutang le kajuban lak jong ka jingkin tiu kurim takaba ya ubreu bat ya kabreu la penlong hapdeng jongki ya kaneka partnership of the whole life ban long ban ya long lang ban ya trei lang ban ya le lang iki berkhoi nakapata borok si jing partnership but ya kane la penlong hakane kerukom hapdeng paramaki hi nakapanta the good of the spouses nang tajing bahajang kini ki arngot ki syukurim nang takbaar procreation kemut ban kha ban roy balai education of offspring but ban ai jing hikai ban sneng ban kentu ban yalam ban petin lenti yalaki khun. This covenant between baptized persons has been raised by Christ the Lord to the dignity of a sacrament. Kini kepala simlu anak kanan lo kanombar siajar sanpusan. Badikane bon ong bakane kepala Jisu lakentiu yakane kejing yalong kawai kene ke jutang kentiu kurim apa deng ubreu bat kabreu syaka kerdan jong ka sakramen. But siajar rus paar kong sacred scripture begins with the creation of man and woman in the image and likeness of God and concludes with a vision of the wedding feast of the Lamb.
Haka jing talk ba kuit ka ong kani ka Catechism of the Catholic Church. Ba ka jing talk ba kuit ka sedang da ka jing tau ya ubriu bat ya ka briu ha ka dur bat ka jing asrim jong ublei. Bat ka penkudru ya ka jing ipau jong ka jing kawai kentu kurim jong ukun lang brot. Ha ka kitab jing penpau. Kitab jing penpau long ka pakat kendai dekat nyau bat dekat kendai. Tekeni ke bai i hang ne. Tekeni ke jutang jong ke jing kentiu kurim. Kala long ka ka dakashin jong ke jutang ke ba ublei uriate bat u Israel. Bat kene ka Israel kalong kene ka ngiong ngilaban ong na kum ngiki Kristan ngilaban kelong ba. Kene ke jutang jong ka balang barim, the old covenant church. Ke Israel kilong kita ki old covenant church. But ya kane ka jing ai sau Jisu ya kane ka jutang ka pathmai. Sha ki briu pathmai jong ka jutang ka pathmai. Menta u ai u Jisu ya kata ka jutang. But kane kaba ya te bat kita ki briu ki pathmai ke jutang pathmai bat ki briu pathmai kade kabalang kaba sansar. Ngak ban syam yakini ki jing patai ha Catechism of the Catholic Church syajar ndrus pa khat ar. Nang ta syajar ndrus pa khat ndriu. The nuptial covenant between God and his people. Singau. The nuptial covenant kemat ka jutang kurim hapadang ublei bat ki briu jong u ki Israel had prepared the way for the new and everlasting covenant. Kalong ka jing pen krek lenti nakapanta ka jutang pathmai bat ka jutang kebam jukut in which the Son of God hakaba ukun jong blei by becoming incarnate dakaba ukalawan long do and giving his life but dakaba IT la ka jing im jong u has united to himself but ulapen ya so irade sitli kaway in a certain way all mankind saved by him. Doi ulo ne ukun jong blei ulapen ya so halade hakana ka jutang pathmai ya barok ki briu all mankind saved by him. Kemud barok ki briu mankind ya mankind kemud klam tau ke judge benriu ayu barok ki kun ubriu badon ha keselajong ka pertei Jisu ulawan ban pelajim ya barok om de tangi ketokat ne thus preparing for the wedding feast of the lamb balai ule kumta ban penkre ya jing kawai kentu kurim jong ukun langbrod. This is what the Apostle Paul this category na Catechism of the Catholic Church syajar ruspakan riu. This is what the Apostle Paul makes clear when he says, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her, that he might sanctify her. Wong yaki tengah, mongi senrang. It yalaki tengah. Tikumba ukris ula it ya kabalang bat ula IT yalade nakabenta jongka kenang ban pen kentang yaka that he might sanctify her. But hang tau upol upenbut biang wong for this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife and the two shall become one. This is a great mystery. Matu wong. But nakane kadau ubreu uni no ilokpa but kami but uni asno balaka tengah but ki ar kinyak kalalong kaway. This is a great mystery. Kene kita kejing maya ka bakrau. And I mean in reference to Christ and his church. But ngamut ya ukris bat kapalang. Longba jong u prophet Ezekiel ne tu lupa u Yahweh. Ulaya tu syapang kasngi ya kaba ula shim ya ke Israel kum
ka kurim balaya te jutang jung kenen Ezekiel khandriu khandriu pra endang ngala ya den ti biang ngala yo I baphala biang reta ban I ngala pen kup ya kamet leng kuit jong pa da ka sopti jonga bat ngala kular ban I ya pa da sisa ngala ya te kular bat phala kelalong ka jonga utrai kendrat uong ti kene peit hang ni kene ke jing ong ngalapen kup ya kamet leng kuit jong pa haba la ong hakajen tho hakaktin Hebrew hakane karkom ban pen kup ya kamet jong ka breu ni jong ka kentei kene kekedau ba la syong kurim ya ka Henry pade lada weng no ya ka jan kup naka kamumut kalong mar khongpong Ike bang I sipang kene kijing pen kup ya lene ya ka ni I ya ka kitab jong ka Ruth mo ikan mau tu ka Ruth kabalong ka persakurim jong ka Naomi mo ti kalit pen kup ya buas ka kitab Ruth api ko awan page kitab Ruth kalong ka balai ka dekot pat ka dekot ka ba kentai nang ta lang ba prophet Hosea pat Yahweh ulah kular ya kane ka Israel kepala hapno nak jenge ke jong ba map ya ki beri ku jong bat ban pen pai biang ya ki sya katu ka kerdan jong ka jutang jinga long ka wei jong ka jutang ta ba ulah thok kum ni na Hosea ka ba arpo thok ngan bat ila ka sos kular bat ngan penlong ya pha ka jonga kumta phantip bangalong ukenrat jong pha ngalong Yahweh jong pha langta Paulus apostol layatu bat ulapan pau ya kene ka jutang ka jong Jisu kumno ulalong nakabanta jong ka balang hakar kom jong ka jutang kurim kumali singau pangi pule ha ka siti saki nong Ephesus kalong pesan dekat ar terter adu lai puar ya ka bahang tu ula sim ya ke ba ngila pule menne kepada jong ka Genesis arsau haba ublei ulapen yasrim lene upen ya day ya ka jing kentiu kurim kum ka jing jia jong ka jing yate jutang ya ka ba hang ne une Paulus apostol hakane ka siti sakinong Ephesus nilaban pule hang ne Ephesus san arpu pra lai pu ar ulo tho kumne sakini ki no Ephesus no arpu pra tho kumno kirang ba kin I yala ki tengah kumba ki I yala ki met jaru ba I yala ka tengah I yala dehi hadapi tu om judan mano uba isi yala ka do upsaya ka bat usumar ya ka mo kuris usumar ya ka balang nomor kalong ka met jung mangipat kit khat jong ka kane ka jing penyadai ka jong ya ka ba wanra ya ka jing long tang we tengah kawai ka tengah hakane ka spas nem ka ba ar puwei haka sin binikong haka history jong ki breu kadon kijing yakhi ban pen wandur biang ya kaneka jinglong jongka jingkentiu kurim radai hakiniam ne haka perthei barok kawe dikumta kene ingin penkut hang ni in saya peteng biang kumno kata kajing hapno kajung breu kumno ya kata kajing penkut ya ka keperaden na kajing hap kajung breu haka kelas kabobut betat hadu kene kelas 1 in saya kendu biang pat in saya pej biang sesisin ya kene kalenong ko balai te tat adu takapor in saya kendu biang kublai unkur kuye pi we pe we
Amen.